cepat yang subhai pi sya kani ka jingkren ka kerteng ka thiang tam jong try ban yang jingi Jesus Christ ku bor ka ba dan ban kren kani ka bor ka ba ta long shpang ngin wat ya ki hima ka jong blai lada ni puli ka tin ka jong blai na ka gospel ka Matthews kalanong ka ban real ada khat ka balai pulai kon rei punya wa sure ya ka hima ublei pada ka hak chung ti kini ke baro an sai lang tam hafi ta long mi puli ka ni ka benta jam tin ju ble pada ni puli ti ka benta ki chakma e thu yengi chapang baki briu ki wa iki jinan kam ki jungki ki wa ka bam ki wa ka di ki wa ka jan kanap ki wa ka jingkop ka jungki Rai penban kabakam don kam, kabakam kongsan. Bani kita ki baro kalong kabawat ya kahima kajong ulay. Katagli kabadan kam langi puli kani kabenta. Kalong kabadan kam nam tachi kapa shwa bangin wan ya kita ki Isya puli berbor ya kani kabenta. Jisu ang wat kuslai kani kapin bam. Lani ke ka pin di lani ke lam ni ka met jong pi ke ka pin ko ka jingam kam long ka kham ko mani ka jingbam ka met ru ye ka jan kam the lord ki jingdon kam jong ka ni ka met ka long ka badan kam ki jingdon kam jong ka met ka am ka di ki jingdon kam jong ka met ka kop ka jan kop ka ki jingdon kam jong ka met re pen ban yi bo jisu u ye thu yingi Bang idai ban wat shua ya kata ki hima ka jong blai ki briu kia tre shitom lani kia wat ya kita ki jong ki jingdot kam jong kani ka do ka jongki jong kani ka met ka jongki kata kalong ka ba ni mla ban kia ni hap ban ni don kam manwa ya kata Repen ban kami puliu jisuang wat shua ya kahima ka jong blai. Bani puli shishu wat ban benrap ikani naga gospel ka jong Yohanes kalanong kaban riu habangi puli ya kalanong kaban riu kat kaba arfo nyau wat tray minot banyo ya kata ka jingbam kaban sa jotno hendrai ya kata ka jingbam kaba yaisa sya ka jingem kaba bam chukot ya kaba ukun ubriu un ahipi namar ya uni ta ukpahi la penskam ya uni ukpa ula penskam ni puli mentan yo skeu ke ni puli bakta kalong na gospel ke Yohanes kalong riu kat bar penyau lada ke ko jisu kran wat treshitom taman yo ya ka jingbam kaban jotno ni treshito manyo ya ke kaban sa jotno ni le shito manyo ke kiban sa jotno habangi puli gospel ke jong Matius ya kabang depan puli bara bangi puli ka gospel ke jong Yohanes kabang depan puli thu yingi ba ke jingwa ka jongi ka jisu kwa ingi bangi ninwat kalong banginwat shua ya kahima ka jong blai banwat ki babam jukot ya ki babam jukot ngini puli shu ban ngana ka ktien ka jong blai hakabede bat kani ka benta ya ban wa chua ki baneng kolosai kalonong kabalai kani ka prem chuan ki breu ki balange ki balap diang ya utwai jisu ni puli kalonong kabalai ka khot ka baneng kong ter namar kata ladal milam ya pi baru kres tuat ya ki bahaneng hakaba ukres udan ubashong hakakti kaman ublay wadi ki bashanen wat ya kata ka jingbam kaban am jotshu lene tray shitom na kabanta kata ka jingbam kaban am jotshu nang tashu ngilat puli ki benta mengira kaman watshua ya kahima ka jong ublay Wat shua kahima ka jumplay. Habang i pran siya pang kahima. Kay kahima.
Kai kahima kata kadai ke jing kren ke jengi. Lani namani na banawat ya kata kahima. Wat ya kata kahima. Habang kren syapang kahima kadon la ka jong ka an jong ka. Hakahima ka jong ublay. Ka ketien ka jong ublay kadai kata ka an. Kabang yapat em ha kata kahima. Isay puli berbuat ka ketien ka jong ublay. Ya ka bu Jisu Ukren uwikai kijikai kijong tua Jisu kilong kita kian jong kahima ka jong ublay haban em da kita kian jong kahima ka jong ublay shay puli berbol gospel Matius kalau nang pesan kalau nang rew nyo kumta nubu Jisu Ukren siapa kijikai kijongu jong kian jong kahima ka jong kahima ka jong ublay kadon ka jing susha kabau tua Jisu usun sha kadai kahima ha kabau Jisu ulang usim jong kata kahima kata kadai kahima ka jong ublay wat sha kahima ka jong ublay kadai kabau Jisu ulang mau unong susha habang yong iwan kahima ka jong ublay kamot iwan ban bu yeldi hapo jong kata ka jing susha hapo jong kata ka hukum hapo jong uta unong sunsyar jong kata kahima kata kalong kahima o Jisu o sunsyar kahima ka jong ublay kadon yi kare kahima jong ka jing shai kidon ki an jong ka jing shai ki bagile kilong ha ka jing shai habang ipuli na ka shiti chiki kolosai kalau nong kabaningkong kadekot kabakat lai kaya tu yengi habala pelat yengi na kabor jong ka jingdom kamana kahima jong ka jingdom balapan kan riano yengi sya kahima ukon ka jingit jong u lapan kan ria yengi sya kahima ukon ka jingit ka jong u tagalong bangi puli ya kani ka benta jong ka ketien ka jong ublay Kani kau ikut benta, berhanta kau Jisu ulang unong sensyar, Jisu ulang utaus jong kata kahima, mana kata kahima, kidan kikerteng bato, hak kata kita, jong kata kahima, habang ipuli nak ketien kajong ublay, kidan kikerteng bato hanta. Isi puli bat nga ikat tu kat ni ki benta jong ka ketien ka jong blai ha ka bedai ba kani ka benta ya pai bat nga sya ka gospel ka jong Lukas kalau nong ka ba shipau ni puli ka khot ka ba arpau Jisu ong wat kemen bala pendam ya ki man se ma ko ki kejat jong pi hari tu kemen bala tho ya ka kerteng na jong pi ha bedam ta kalau mi ida ketien jong blai padahal kata kahima jong Jisu athoi kita ke kerteng jong kita kiba kilong kinong syong snong jong kata kahima ka jong ublay ye puli ti benta jong ka tin ublay ba daya kata ka jaka lain ngala manong hakata ka sphere lain hakata ka realm manong lain hakata ka portray ka ba Jisu ulong ba usim ba ulong ba unong sunsyar tak ada kahima kabangin hapan wat ya kata kahima kabangin em hakani ka pertai kare kahima jongani ka pertai kahima kaba ni deki kemat ki bekerja do ki cengi raya kata kahima ka jong blai kare ya kawe bakabangila habangi puli na kaktin jong blai ni pediang ya kata kahima dah kabangi nginget how try Jisu anang ya pe Jisu banga hakabede ba kanika benta bakidan kinong syong snong jong kata kahima ni puli bat nga ikat tu kat ni ki benta jong ka ketien ka jong blai hakabede ba kanika benta ya pai bat nga ban yepe ngilong kinong syong snong ki briu ki bla pediang yo try ngila banong ngilong kinong syong snong jong kata kahima ngilong kinong syong snong jong kata kahima Isya puli berbuat hakabedai bat kanika benta. Wa pastor Paul wong ki banget benapo Filipi. Syuang Ukraine lain ngi puli syapang kata ka register
lani kata God bu jing tho ha balabu ha kata kahima ha bangi puli ya kani ka benta jong ka ketien ka jong blai kalau nong go sao ka dekat ka balai ka ong ki baki kerteng di jengki ki dan hak kita jong ka jingyam nang ta bangi puli yi terter na ka ketien ka jong blai siapang kata ka jinglong trash nong ka jong kibriu kiba lapiang yau try kalong amdai shu ha kani ka kendau rei ka jinglong trash nong jengki kalong habneng ong ka ketien ka jong blai ye puli bat nga na ka city ki Filipi kalau nong ka balai ka khot ka bakat kendai ba ke tu hang ni ngi puli lagi beri syuat tangi ka bam kadi tangi ka jankop ka jongki isa jot no kiba ka bakot jongki kalong ka jingjot kiba ublay jongki long ka kepok bat ka burom jongki kalong ka jinglaran jongki kiba imut brai aka ha kani ka kendau terkhot ka ba arfo pat inyi puli namar kata ka jinglong trash nong jongi kalong habneng nang taru ngiyap kami lenti yau nong penem u Jesus Christ uba utrai wala nang idang dan agani ka perthai ngilong ki trash nong jong kata ka beneng bat nang ta ngiyap kami lenti ngi yap kami lenti yau nong penem jongi kata ka long bagi kata ka hima ka jong ublai nak bangi ngiyap kami lenti ya kata ka jing penem ya ka bagi brief ya community ya kata ka jing penem banun tang ni pek pat ya ka benta ngili kren chapang ka hima le kren chapang bau jisu kren kuno banwa makai bangi de trash tom ni ke banam jok no ni pois kani ka benta pat banwa kumno ban yo ban rong sya kata ka hima ka jong ublai ta kalong ang ni pek ban nga ini puli bat nga naga gospel ka jong Yohanes kalau nong kabalai kadkhot kabalai kadkhot kabasan ini pe bat nga ini puli ti benta jong ka ketien ka jong blai abang ini puli ya kan ni ka benta kaya tu yengi chang ka jing wan yesham ani ka jing kendo ka jong Nicodemus yau Jisu abang Nicodemus lawan man kendo yau Jisu le kran ni ki ketien Jisu dia tu orang shisha ngong hami lemda kapat yau briu shisha ngong hami lemda kapat yau briu umlak banyu i ya ka hima ublai ka jing kapat datang ka jing kapat kepala ban penyu i ya kata ka hima ka jong ublai ha ka dapat kebesan kaya tu ini puli ya kani ka benta jong ka ketien ka jong ublai Jisu li tu shisha ngau hami lemda la khai ubrim na ka banau mensim la ban let sepok ka hima ka jong blai banwa dia ka hima ka jong blai niha banwa dia ka niha ban wa dia ka ga kata ka jing kapat niha banwa dia ka ni ban i kata deda ka jing kapat dei da ka jing kapat kali da ka jing tray jong ka ketien ka jong blai kali da ka jing sat ka jong mensim baku ini puli hak bedai bat kata ka benta nak ka ketien ka jong blai ini keliru ye lagi hatua bagi yosngau ya ka ketien ka jong blai ka don em ka jing ta ya ka donot bat ya ka mensim ka jongi ka ta anem ya ka jing tip lam ka jongi ini puli nak ka sti ka benengkong Petros kalau nong ka benengkong ka khat ka ba ar folai kaya tu ini kong ya kini ki kentien habalapan ka arsin ya pi kaman habalapan kapat ya pi om dau smai besap reu bomsap da ka ketien ublai ka ba em bat ka ba yaisa kalau pan ka da ka ketien ka jong ublai kata ka dei habaki briu ki osngau ya ka ketien ka jong ublai haba ka ketien ka jong ublai ka wan ka dok nun ka jong ki kata ka ketien ba em ka yaisa apo jong ki kata ketien bayam kapan kendo iki dei kata kurkom kibriu kiyo ya ka jing kapat haba ni puli nagi kam ki apostol kala nong ka ba haba kibriu ketien jong blai kile sngawi ketien ka jong blai
Palayalap dagabor kajong umensia. Ia puli kaum kami kam ki apostol kalanong gabar kan kabalay pinyo. Haba kili osnyo ya ka ki osnyo. Ki osnyo ya ka ktien kajong blay. Haba kili osnyo ya kani ladung at iki ya ka donut. Bar kila ong ho Petros bar kita ki apostol apara kumno nginle ladung ngak ha ka mensia. Haba ka ktien kajong blay ka kta ya ka jingat lam. Kajong ubriu. Kumta ka penlong ikibriu. Manwat ya ublay. Manwat ya ublay. Wat dah kajing ya tiklem. Wat dah kajing kta jong kajing ya tiklem. Nangta. Hi kajing kapat. Kadai kajing sat. Lani yang lawanong kajong mensim bakui. Ngin cipet bat nga kap tu kat ni. Ha kani kepot ka bamza. Cipuli kap tu kat ni ki benta jong ka ketien ka jong blay. Ha ka bedai bat kani ka benta. Ngini puli ha kani ka por. Ya kau ka benta jong ka ketien ka jong blay. Syapang ka jingsat ka jong mensim bakoi. Ka jingsat ka jong mensim bakoi. Baru ke tu kaum kami. Ngini puli biang ni ka jing ka asin ka jing kapa. Koi ka de ka jing tre jong ka ketien ka jong blay. Ka jing tre ka jong mensim bakoi. Ha kani ka syuti. Syau Titos kalau nong kebalai kadang kebesan bang ulah put eming om lagi jinglek ke hok kebangi ngilale ndrei kadbekom kajing isne jongu da kajing sat kajing kar sien bat kajing pentemai umen sim bakoi khat ben ri kong yau la the no krai hangi dau Jesus Christ nong pen em jongi kade kajing trei kajing sim bakoi kajing sat kajing kar sien kajing trei juga ketien kajing blay abang yo sngau ketien na kajing keli kalam abang yo ya kata ka hima kajing blay kadai abang yo na kabangi bersyak skor ka ketien kajing blay ye bani yo sngau ka ketien kajing blay pikwa panwa ka hima kajing blay syak skor ka ketien kajing blay syak skor ka jing yana pendami ladi ha kata kajing pengenduk kajing msi makut kajing blay kata kadai ka bangi puli kadai ka bentang ka ketien kajing blay Wat nung kiar serum sene. Kumnungan wat ikai maka jumlay. Kumnungan wat shash ko ikai ketien ka jumlay. Wat ikai ketien ka jumlay. Ai ba ketien ka jumlay. Kan ya isa apo jumpi ko mangipuli. Ka Steve ni kong jung Petros kalau ni kong kot ba fly. Ai ba ketien jumlay. Kali ladi ketien jumlay. Ka isa ne maka donut ka janga. Karena yang kita kajing pray kajing mensim ba kuat jumlay. Karena ham ne am ka mensim ka janga. Pelong ne me nga bangat iya jauh try. Kepenlan em yang mengan em ke jingem kawat himai. Deha kita kerukom niwat ya ke hima ka jong ublay. Abang Yuan menwat ke hima ka jong ublay. Ya ban penret ya lagi. Puli ngilaman puli ke tin ublay. Ar chronicle nyo kat sa itu ini. Ya ban penret ya lagi. Ma ban wan ke sarong. Ikan mau chong nongkrong bu Farisi. Wei wan ke sarong. Sawok sengurublay. Wei wan dak berpenret baru ke tu Jisu ang utawa wan dak berpenret ulet siyeng ubalaksan lang iwan manwa isngap ektin jung blay iwan you blay iwan dak jing penret imla manwa dak jing skaiman imla manwan su try dak dak jing skha ka jungi dak jing la ka jungi dak ka jungi imla manwan su try kontra nanta habang iwan show try ya haban wa you try dak donut baro Jeremiah kalau nong kebar pendai dah berkat lai. Dia tu ini mi polisi ni kepor. Wat yang bin syam yang lada pi wat yang dekat dono baro. Ya ban wat you try bang you wat yang tak hima ke jumlah bang you wat you Jisu. Ya ban wat dekat dono baro. Kebening kau ni wat dekat perit ya lagi. Kebar ni wat dekat dono baro. Wat kat badang don ke jingtrei ke jong ublay. Naka kitab kajung Isaya kalau nang san-san kan kat ben riu ban nyo ke tu iyo war you try kat bidang la ban shem war you kat udang hajan kat barang don kajung tray kajung ulai kat barang don kajing ta kajung ulai war you imla ban wat don kibri kiwat nak kam don shu kajing ta yiki kisdang ban wat kiwat hala kajung kapor kajung ki kiwat hala kajung sngau bet kajung ki Nyaman what you try, kapang day kapor kajong you try. Dari pulig kitab jung Amos
kalau nang besan khot besar itu ingi what you try kum ta fin yo em ni kum no Hezekiah habang ipuli dalam tiang ke jumlai kisiem kalau nang arko Spang Hezekiah kum no bula what you try la yam penret la pai khmat kan syaka kenro la yam ang tiang ke jumlai baru blai shisha le usnau ke jingdoi ke jumlai blai i iki umat ke jumlai dar ki what you try Hezekiah udah nak jing ke umra kedan katma ke jing im ke jumbu idan ke jing le udah ke jing pa rehaba uyam what ka khmat ke jumlai try bin kia wa penjalan de ke jing im ke jumbu what you try what ka ba penret what ka donut pa what ka ba udang yang aja akhirnya ke por ke pinwan you try Burung berjumpa dengan Zulay, akan ni kepor kawan kita. Kemudian sibun dan tadi kita beri skau, akan ni kerja keren. Amin.